Kanegade ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor mentaka step. Ka sarkar Meghalaya kaladap penkre Southly ki jaka kerpang ban pensyong ikitu ki bela suba bakila yo ya ka jingpang COVID-19 yatho usambut Menteri Rangba Kajalla uba Preston Tensong. Penmi ka sarkar Meghalaya ya ka hukum ban penjalan syuk-syuk ya ka jing penjari korpiu habaro kawai Kajalla haduk ka lai puwe tarik mentau benai. Bat kular ka Reserve Bank of India ban namdan kanu ka jingdan kuna lada amla ban siu ya karam haki live nai ki ban wan namar ka jing akan do jing e kari na ka jing khie ka klam COVID-19 ki hubor ki babnya usambut Menteri Rangba Kajalla uba Preston Tensong ula penbena hanin kasngi baka sarkar Meghalaya kalapan kre Southly ki jaka kerpang ban pensyong ikitu ki bela suba bakila yo ya ka jingpang COVID-19 kini ki jaka barok Southly kindan kumba Southpa Atli ki jingthia. Ha Shillong ki Atli ki jaka ki belapan kre ki kenthop yaka IIM Shillong hanong thamai bat kamati building ha mau diang bat Atli ki weipat kindan ha tura. Nakaliang jong Menteri Rangba Kajalla ukonret ki sangma ula lej ban khmi ikini ki jaka ki belapan kre ha Shillong bat unlej khmi ikitu ki badan syatura mentakasngi. Hakani ka jinglet syatura un lumru ya ka jingyalang banyak keren chapang ka jipun kre bat ban smotu ya ka jingdan ki marbam hakatai ka thang hadu mentala dat ban pejnya ya kumbahan riu hajar ngut ki brio ki bawan rung syaka jella bat empat dan menu bayo ya ka ni ka jingpang hadian ba Menteri Rangba do kari Narendra Modi ula penbena ban khang ya ka lek kawan bat katrai ka kta ba ar puai sngi na do ka ar pusan tarik mentau benai ka sarkar jilla hanin kasngi kala penmi ya ka hukum hakabala penjalan syuk-syuk ya ka jing penjari korpiu habaro kawai ka jilla ka ban beteng hadu ka hendriu baje min step jong ka lai puai tarik menta ubnai henrei le thu ba ki dukan sam ration bat ki wei pat ki dukan dia marbam la ailat bakin plie da ka babut renti ya ka jing penyai hakabe dai bat kane la betha ya baro ki deputy commissioner bakin ai la ki jong ki jing tha haki district jong ki Khnang ban penpoi ki mar ki mata khamtam ki mar bam shaki yeng ka sarkar kala pentrai ru ya ka jing thiet bat penpoi ki mar bam da ka basu thiet online bat ya kane la ban yo leng ba ka web link https://meghamart.com/ lab tharu ya baro ki nong snong bakin buat renti ya kane ka jing penjari korpiu bat ki dai ban songkhop halaki yeng klem da pen khain ya ki kendon ke bla penbena hakabe dai bat kane Hakawai pat kaliang ka sarkar kala penbena baka jingdi ki marbam leng baki dukan ki bela dap jet kan beteng mentakasngi na duk kapor khandai baje min step hadu san baje shibet janmien ki nong sam khaw ration ru kilap ngan pule beng kato ki nong sam khaw ration ru halaki jong ki dong ba ki shnong kin beteng ban sam yek shaki nong snong mentakasngi usambut Menteri Rangba uba Preston Tensong hanin kasngi Ulaong baki pat ba kimdai ban khuslai namar ki marbam kiladon lupa bat ukhaw ration ubadai na kabenta ubna yayong uladon ha FCI bat shan and penket no shala ki jaka khnang ba ki nongsam ration kin yo ban sam shaki pat ba la kumno ha ka tayo ko ba ar uyayong kumta ulakan tubiang ki pat ba ban ko ngu ya ka jing penyat bat kimdai ban yami pat ba na kabenta ban le shemi ki mar ration lani ban yang lan ban thiet ki marba mardi na ki dukan Dr. Lobsang Jampa ubalong State Surveillance Officer jongka Integrated Disease Surveillance Program ha Arunachal Pradesh ulethu batat haduk menta ladap ban test ya khandai ngut kibriu ki bela suba bakila yo ekajing pang COVID-19 nakine lethu ba katkum ka test result hendriu ngut kimshim shakta na uneu khnyang jingpang kat baya kasnam jong lai ngut ki weipat la phasha Dibrugarh Assam ban le shu eki test ki badon kam Dr. Jampa ulethu hanin kasngi ba ampat shim ladan manu balayo yakani ka jingpang ha jilla Arunachal Pradesh ka sarkar jongkani ka jilla kalabu ya ka hospital ka badan ha Toma Riba Institute of Health and Medical Science kum ka jaka sumarpang yakitu ki bayo ya ka jingpang COVID-19 hakajo kapor secretary jongkatnat food but civil supplies ujoki angu ulethu baki thiar jingbam jongka jilla ki la ban besa ya baro ki nong snong haki saw banai ki banwan bat kumta kim dan kam ban khuslai aa kania kadai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor
Ka Reserve Bank of India RBI henin kasmi kala kular bakan amdan kanu ka jingdan kuna lada amla ban sia ya karam haki live nai banwan namar ka jingya kandu jing e jongkari hakabe dai ba ka jingkhie jongka khlam COVID-19 nakaliang ka menteri pelatengka kari India ka Nirmala Sitharaman kala ai jingya ro ya ka RBI bakala shem ya kani ka sian jam bat ya thuru ba ka jinglong jingman jongka yo ka kwat hakari kadang biang Ka Deputy Commissioner ka District Southwest Khasi Hills ikong Isawanda lalu ilabtha ya ki BDO jang ka Makurwat bat Ranikor Community and Rural Development Block ban pha ya baro ki gram sevak ban lek pet let i ki yeng ki sam ki bahap hapo ka jing pet jing i bat ban ka jongki bat ban pentik na ba baro ki long yeng ki yo ya ka bam ka di ikong lalu ilaong ba ka wei ka long yeng ru kam dei ban du bam bat hap ha ki jing jinjar ha ki ni ki lai ta yo balakhang ya ka tre ka ta bat ka let kawan Ile thu shu bala penbet penbiang ki jingdon kam baro ha ka ban plie ki yo na kapor sa kapor khna ba ki brio ki la ban thiet ki marba mardi ikong lalu ila kenturu ki nong song snong ha ka ni ka district ban ya pe lam iwei kham tam ki tu ki badan kam jingera ban yo ki marbam tat hadu ba ka long kaman kala khambiang Ha Manipur amshin ladan manu bayo ya kajing pang COVID-19 henin kasngi katkum kajing lum jing tep balayo lum hadian bala suba baladan sangut kibriu ki balayo ya kani kajing pang habala le ya ka test la sham ba amshim ladan manu bala shakta kumta tarhadu munta dan tangkawai ka khana pule ka ba arpulais nem karta ka balayo ya kani kajing pang ha kani ka jilla bat le thu bakala khambyang munta bat ansaplat no na hospital hadian kat to kat nisngi Hakabakran bat ka AIR News u director ka JNIMS Professor Bhimu Singh uliathu bakani ka samla kamdan show ya ka jingshit met bat kadan hapo ka jing sumar ki doctor na JNIMS bat Regional Institute of Medical Sciences Impal nalor kani uliathu ru ba kanong lanang kampenhe shu ya ka isolation ward ha JNIMS hospital hakabala bu shu sa prapho tuli ki jing thia ka sarkar Manipur hakabe dei bat kani kalabtha ru ya barok ki hospital shimet ban long ki balakhre lada kani ka khlam ka khi hakani ka jilla bar kalabtha ru ba barok ki to ki bawan na bar jilla ki deban shongkhap hapo yeng halaka jong ka kamra katkum ki kendwan balabu haka jo kapor ka sarkar Manipur kalas dang ban sam ki marba mardi bat ki we ki jingdan kam ki bakong san shaki pat nong shashnong hakaleng ka jilla Hanong ston ki pulet ki lahap ban bom lati bat penshita mi kito ke bami syasurak bat ya lum lembrum na markim shim la buot ya ki kendon ban shongkhop hayeng wat la ki pulet ki la maham ya ki ladon ru kat tu kat ni ki dukan bam dai ban ple ki bla sha pha khang ha ki pulet kat kum ka jing tha jong u district magistrate ka district West Khasi Hills la ple ki dukan ration bat ki dukan dielang bat dukan di hutia ya ki marba mardi na do ka arpasan tarek hado ka arpupra tarek hakani ka jaka ki pulet ka West Khasi Hills kila mahamru ya kito ki bapen sapriang ya ki hubor bam dan nongrem ki ba wan ra ya ka jingkul mar jingmut ki pa ba bar kila kentu ki brio hakani ka district ban buat tang ya ka jingtha balapen mi dau district magistrate Menteri Rangba Konrad Kesang ma ula kentu ki pa ka jilla ban om thiet buon palat iki marba mardi da ka jing tiang ban om yo shu ki hadian habot namar la penbiang lepa ki mar ki badan kam naka benta ka jilla baro kawai kani ka jing kentu kala mi hadian bala yo i bahaki kat tu kat ni kishnong baki brio kilas dang ban thiet tam ban ya ka baki dai naka jing khuslai bayo kimyo marbam shu hadian habot hadian bala plia dukan henin kasngi ka office jong menteri rangba kala penpau ba ka shongkhop hai ki yeng kisam bar ka jingkhang ya kalai kawan bar ka trai ka kta kan long let no ei lada ki brio kim buat iki kendon bala bu haba ki yo lat ban leit thiet iki jingdan kam na ki dukan shu ula benrap ba kani ka jingle bam set nyau jong ki brio kan penpulam ya ka jing trai shitam jong ki ba bor penyaj ban penyo iki jingbam jingdi ba ki jing shakri ba per cheki pa ba ka jala barok away Menteri Rangba Konrad Sangma oleh thuru bagi snong baro ken yo iki jingron kam bakong san ling bagi bor snong ki ba pet ba iya ki bat kat tu ngila poisa ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong sa shipor ni so bat ka Delhi station na ka benta ki khubor ke banwan na ka